UMLA kanong po constituency uba Mayral bonds im menta kasngiu lapun pau ke jing sokhya ka bajur halor ke Jingkiew dor Kynsan ki Marbam ki mardi bat kumju ka Petrol baka diesel Haka Jylla hi borok away na kaliang uba Mayral bon haba ai jingkran shakilat pathai khubor uloong ba ka sarkar kaladi ban shimkhya ban pendunai ka Jingkiew dor ka ba Kynsan jong ki Marbam mardi ka Petrol bat ka diesel namar kane kalakta bat kala penjenjar kerdu shibo niki Paidbah Haka Jylla hi borok away shushu na kaliang ba Mayral bon uloong ru ba na kaliang ka seng kongres bat kumju kum ki nong mikmat kilaju penpau syaka sarkar pedang bat kumju syaka sarkar Jylla halor kane ka Jingeh ka ba ki Paidbah jong ka Jylla hi borok away kiya kendu na ka te ka Jingkiew dor ka ba na ka por syaka por halor kane na kaliang ba Mayral bon ula pharu daga kaipot sya mentri rang ba ka Jylla u Konrad kongkal sangma khnang bakanla ban shimkhya banle AA halor kate ka Jingeh ka ba ki Paidbah ki kandu na ka daw ka Jingkiew dor jing ki Marbam mardi ka Petrol baka diesel Haka Jylla hi borok away la ban sungthu ha kini ki kendiat banai ki kendiat tayo ki Jingeh ki bagi Paidbah ki kandu ha ka bide bet ka Jingkiew dor palat jong ki mata ki Marbam ki mardi ka Petrol ka diesel kala kta palat yo Paidbah kani kedigi isu ko ba nakaliang jongi ko kongres parti ko no mikmat nakaliang jong ka ribhoi district Haka Jylla gilaju pen snoi ko sarkar na ka por sa por ya ka sarkar pedeng hagi snem ke beladap gilaju penlong ki jing persya ki sithi ngilapha Haka sarkar Jylla ru Haka level jong sarkar Jylla ka de ben simkhia mentala na pin pek ki jing ram u khau ki udor u dai ki udor u piat ki udor u phan ki udor kini ki Marbam nang tangin pe Petrol kala kiudor kala jan kot spa am dak Petrol ke diesel hisin ba kiudor Petrol diesel komot ba directly indirectly kan kta ayya u peduk unong lek unong wan unong song kali kamai u ki happen ki ke bai kali ki taksi ki sumo ba kopta ter ha ba ki kit ki Marbam ru nomor garem ke Petrol garem ke diesel ki happen pen kiu ni kini ki dor de nomor kata kum ka sarkar ka badan ni jingkit kli ka de kamram jong ka sarkar ban pek ban khmi ya ke Jingkiew dor palat ya ke jing sim kabu jong ki middleman ke jing sim kabu jong ki marwari ki yo ki hat ka bakta ya ki ki paduk ki vulnerable family we khot ki long sem ki baduk ki babela ki ba kamai men sngi bam men te kalong ki sisa ki Jingeh upon ba ni sngo ba kum nong mikmat so ngi mla ban supe ya ke ni kita dawai ka sarkar kita shibun gilinti ki ways and means no bagi tax no bagi ni kita ke state government ro kala ban penduna ya kene tingi kentu ya ka sarkar bakan pek ba kini ki Marbam ki mardi ka Petrol ka diesel kam de ban kiu dor palat bat nyingi scam bagani ki Jingeh jong Paidbah kan ka sarkar kan sa simkhia nang bagi Paidbah jongi kinsuk ba kinang la ban thet jing don kam jong ki Haka dor ka ba bet ko ba